ke election MP ke Benang Syudab. Kata kakatkan datarik mentak benai kalong ke election nak bagi patma. Wat adu ijaka nak dong bat ke jaka sarut liami. Apa kami ke hok tak buat ke jongki. Empat du kam jakoi nadu balayo ila ke jong ke jenla bagi patma kini adu ke dengan ni. Nak kami tak buat banjir yo MP Lok Sabha. Nampak Shillong Parliamentary Constituency. Kat kum ke jengkain ke balayo nak office jo Chief Electoral Officer. Ang bahas Shillong ke jengkiu ke nak buat akan di election MP ajar pesau. Kalau hadu kumbasau perset AA. Kini ke jengkiu jengki patba nak buat ke PNI bagi patba jeng kini ke jenlah kila sungtu bagi la syai. Haga bedi baka jengjit yo MP Lok Sabha berkum juru. Kini syai ke kamram ke juru bu entry nak kemta jeng jenlah. Namar ka jeng ji di MP ka ya iski pat ki jela jeng ka India kum ta ka jeng nyu buat kan hadu ka Southrik jeng jeliu anaja arusal nakaleng osngar perta lo yo menyakan bahawa Dr. Baskham Marbo belong nak tin ka seng VVP ubra penpa ka jeng skam baga parti kan job ya kan di election bat undi unong ka ni hu ula angru baga seng kongres kan chakman ha election na po turah. Ingin dalam jangan ada tin hidup pembang tiba ingin job ya kan MP election bagi job ya kan MP election hi kalau bagi beri weekend tak ya kita kucing kena kalau final apa film job ya kan MP election ki dah khai ki halo ki faktor sebab long we content of job ya kan MP election kau kalau ba nak kalian jongi ngilong tikena dengan job namar ba kat sabing ila niyo ya ka respond jong ki paiba bat katu ka respond jong ki paiba hoy ki dan gi baong pakatu ka ki biri ka mi isa ka meeting jong ka BPP ki dei tang ako 100% prapo percent na kinong ki paiba ba ki dei silent voters tang ba ki ni tip bat ngatharai wat kitu ki bakalan ni katu kitip ba ka BPP lei ka kham khlan ki silent voters Kenapa bahkan last election ke assembly election ki silent voters ki vote bah ya ke BPP. Diminta na lo ki silent voters niyo su sa ki voter ki ba penpau sabar. Bat minta ka ting penpau sabar ka klan bakajo. Di hangli kamut ba silent voter niyo hi. Nang tapade ki taki ba wan kersan pai ba yang niyo hi. Kata ke bah ni so scam but ni yo ke report ni killing constituencies ba ni klan habaro ki constituency hoy kata ngam la banong ba ngin samlut mangi habaro ko constituency kendon ki constituency le se ki ba ki wei ting tam Henry ke ba ni lap kalong ba kadon ke jingele pedang kami bat ke congress bat ka NPP Henry ni dan ke jingale habaro khati constituency Henry ke NPP gidan ki jaka bakamdan baka tolot ang ta congress gidan ki jaka baki tolot Henry ni kan habaro constituency ni biang lut kata ini kata Aisyah ba ngin job hindi mangin job nginda job pun hiru job bun ma but ni hier konkren jong ki bakar konkren jong ki ni ki parti ki ong ni job salit in hal syanya ki silent voter Katu hira kapan pau ba kindan siyo kajing sus kem bagin job kanday banong ba pansu ong pada bagi larem du ka barang apik result de kamlong hi ki te ngiru ya kata in up hi ka result tang bang sus kem ngin job ka jing kersan ju pai kat kum ka jafi be ta fi rapik ba ka political scenario pagasti ni fi lam ande jaga tura fi dodi tepi ka tura ka long kumlo ya ka tura ka pangiyon input ka long ba ka congress kan wan sekna kata ka ba giyo I bat ka wei ka long ba kane ka jing kersan jong ka BJP ya ka NPP ka long counterproductive lane ka long ka bam ka lai ka NPP bat hang tu fin simna ba ka congress ka bajot tang si seat ha na ka associate ha garuhuz ba kan klipat ha kan ka MP election ka long ka ba kaba ya gingero ya ka jing start jong kinong tabut jong ka tura constituency namal baki ya ka kilayu mentai ya ka jinglong ba ki jong ka NPP ngai gingero ya ki privilege ke undo bikin nang bandi aprenga NPP bat ki wei parti
Dr. Kidan mo ki national neutral ki ba ya ka opinion pun nak sepul ki ba i ba selong kan job kan NPP selong kan job kan kongres tura kan job kan NPP tharai ki long korek adu kan no gini ki sepul en pun Iyo long baki ni ki opinion poll tun gema ba por ile MLA mengi ki yang ba ka DPP ngan job zero na ni sisi. Tanang tahi lah so tu hadu kan ni ki long correct ni ki opinion poll ni ka jala ka jeng. Okay. Dr. Subesiwon ma. Ka